ban ai chinh slur xiao xiao hang ta bangam pasiao ki Kajing puli na kashti manikong jong Paulus bakuj syaki Kristan Korinth kalenong gabalai kadukhat bakat pra du baar pulai ko para mano manuru wat syukor yaladi ladau no na pi utarai bulong bastat hakar kom perthai khamla bulong ubi khnang buun long bastat shisha naba kajing start jong perthai kalong kajing be tasam hau blai nabala tho ukem yaki bastat hakaboit sianti jongki bat sanang tapan utrai utep baki jing perkhat jongki bastan kilong ki basuda kumta wat sngomeng shephang ki brio baro ki kilong ki jongphi lada deu Paulus neu Apollos ne ukefas ne ka perthei ne ka jing em ne ka jing yam ne ki bamenta ne ki bansawan kini baro len kilong ki jongphi bat mapi philong ki jong ukres pat ukres pat ujong ublei kaktien jong utrai kajing pulena gospel bakhuj kat kum Lukas kalanong gabasan kadkhot kabaningkong hadu bakhat wei ha kata kapor kat bagi paiba kilayator syau jisu ban sngap yaga ktien ublei upan ulayeng harut kapung ganesaran bad ulayo I artli kileng harut kapung Henry kinong tong dok ha kilahiar no naki bad kia sai yala ki jar endau lakiu ha kawei na kita kileng kabadei ka jong usimon ulapha yu banyat kham paji na ringkeu Teu la syong bat ulahi kayu paiba na kata kaling endau la dep kren ula ong hau simon kawa ya kaling syabak ham jeliu batu peno ya la kijar ban ngat kidok ha usimon ula jubab konong hikai ngila tresh tomboro simit bat ngem syam ngat I Henry namar ka ktien jong me ngan peno ya kijar kila peno ya kijar bat kila ngat Shistai ba kidok ha bat namar ba kijar jungki kila jankan kila khawat yeki paranong tong dok ha kibah koi pat kalieng banwan yarab iki kilawan bat kila pendap iki lieng baro ar hadu bagi sedang ban ngam habau Simon Petrus le I kata uladam krop agi kho siu jong ujisu ong kino nanga namar ngalong nong pop ko try namar ulal ngok ngan bat baro kiba kita kibala don lang bat u ya kajing bon kidok ha ba kilangat kala long kumju ru bat u Jacob bat u Yohanes ki kon sebedi ki paranong tong dok ha jong Simon teu jisu laong hau Simon wat shep tieng nado menta pin satong ki brio bat haba kila ring yala kilieng sharn keu kila ino lut ye ki baro pat kila buot ya u ka gospel jong utrai